Khublei paralok baroh, peit hangne mynta ïoh pyni ïa phi kine ki shrieh hangne hapoh Jammu Kashmir em. Ka jingbun te phi la i kumba ka bun ki shrieh te wat ïa ki ban ïa ki briew ruh teng teng namar ba teng teng ïa don san ngut hynriew ngut ki shrieh da ki phew tylli ki wan. Ba ine ki im ki bam ki ap bam kum ki syiar ap long ap ïa ki ja tam ïa ki ba ki briew ki bret ki soh put kine kitai baroh peit. Peit kum u tidi ïa sa ho te i. Ai, bat khun bat kmie bat. Peit kum kitai hangtai ki ïa tam ïa kitu ki jakhlia ki jakhlia jakhlia ruh phin buh phi ong ngan lum bha la lum ki la patar ki la ayu ma ki. Tangba da ngi buh jaiñ ngi di that jaiñ kumto ngi pynrkhiang jaiñ ei te kim ju shim re ki jaiñ te ngi ki jaiñ jingbam hi. Namar ngi sah harud jong kane ka wah, peit kane ka wah, kane ka wah ka mih na Ladakh, kane ka wah. Peit. Ka phus um bha da ka por lyiur ba la um kine ki glacier em, kane ruh ka, kane ka wah ka khlaiñ bha kato ka jingtuid jong ka um. Peit kita ki lum shatei, te ki lum, kita ki lum kiba ha Ladakh. Shatei ka ju ka Kashmir ka don shane namar kane ka bynta ka dei hapoh Jammu mo, ka dang dei ki jaka ba kham long them pat da dei ki lum ba kynjang de. Peit. Te ki shrieh. Peit ki ïa ani ban ong ban da dei jaka jong ngi tang ban mih ruh ym nud shuh re mo. Peit me lei wan ha ïing. Ting um pat ïa nga ïa nga tu tamba. Poi kan mar mo peit ïa nga imat mar ni ïa nga tu da ïoh i briew te ki kim da wan re hajan. Ki ïa ting namar i da hapoh ïing te kim shah ong. Tamba phi bakla khlem khang ïa ka ïing de la kut peit. Ki jaiñ ki nep kim shim re tamba i kynja plastik ban don jingbam ei te kin shim ei baroh. I shong ap hatai ïa nga ba nga la jngai ngam lah shuh ban beh. I akhan. Ube. Bad ne rum ïa nga mar ni ïa nga dang mar re. Kam kai bha ki shrieh jingbun ki shrieh ani jingbun sha ta ki phew hajar da shu peit. Peit kum kine ba wan ha lyndet ïing da shnong bad kur bad jait. Baroh. Ani la kat ba leit on ïa thoh samla. Peit, phin buh ïa ki kino kino kiba la i ma ki ba kine ki don jingbam em, ma tang kata, lah re ban leh mno mno ruh. Shrieh te phi la tip ïa. Poi ba jai ei tamba ki ïing te bun ba ki la shna kata ka rukom ba kin ym lait ra shapoh. Tamba ka ïing te hap khang beit, te phi bakla khlem khang te. La kut shu ong ba ïa ki jaiñ, ïa ki jaiñ ki nep sha ba kim leh ïa sha ba ngi ïa buh jaiñ ïa bar ei kumto ruh tang no re no ba ki shim. Ki long shrieh khlaw kumto namar ki khlaw bah khlaw bnep te mo shane.